Kasengking atiar kapanapo kabri unyo trap kabala syakhen bian kabala tip kum ka new trap National Liberation Council HNLC ha kasi palai kalarake ya ka Martyrs Day kajing ai buram nagabanta kinoyelam badi kidekhot baslur bad ba erang jong kaseng kibla len lade ban yakun nagabanta kijing dakhol jubor bajing syakhnot bain jong ka India lengba ukurwa balapha sekilat petai kubor jong ka jella General Secretary bat kum public secretary jong ka HNLC uba saingkupa nong trau ulaong bau sambor mautha uba jukot sin udengdeng uladon ha jaka ka pokong santam ha ka paket ki menor jong ka HNLC une udukot bashir ham kaseng uladu no ilaga jingem ha jinge ter kuli bat ki pulit ka jella Meghalaya ha ka arphoi trek unai lur ka knai spa knai psau ha jayau kum ka jing itu ya ka jinglen lade jong ne uriuslur kaseng ka HNLC kelapan bana ba ya ka negasngi kum ka Martyrs Day jong kaseng ong uba saingkupa nong trau susu laong ba ka HNLC ka jubu jingtho ya borok ke dekhot bat kinong ilam ke blai tilut ila ka jong ka jingem na ka pata ka dauba kari onyu trap kasnam kala play da kini ki samla ki baslur kam shamla longle no kumba ka HNLC ka jo angnot ban pentikana ba ka jingi khon jongi kan long shi banta jong ka history ong une unong ilam ban rap ru da ka ba uang kene ka singi ba kongsan ka dai ka jinga rakhe ba ka jing ai buram ya kinong ilam baslur bat ya ki dekhot ki blalen lade ha ka jingi khon ba klem song thaj persya ya ka jing dakhol ba ka jing khnyot bain ka India kadai ka singi ka ba karpang banai buram ya ki to ki ba khon klem jing shepting na ka banta ka hok ba ka jing angnot jong ki breu jong ki ka jing IT ba khlain ka jing nen lade ba jing khon ka ba klem thai ban wat ya ka hok ba jing lai loi ha ka ne ka singi ngisem ya ka ne ka khlemat ban kan mau buram ya ka jing nen lade jong ki ban ngi pen pauru ka jing song uskada na ka banta ka jing IT lot ba ka jing slur uba nong trau la ong ru uba ka jing pen kha ya ka HNLC la pen song nong rem halor ki hok jong ka paket ki menor menta bungut ki samla la pen yeso bat ka HNLC ki bang la pen kreru ban tho biang sa chisin ya ka history par kampat judan kano ka jing ya ki ba klem ya snam ha ka history ai ba ki men sim jong ki to ki klawat balaklat kin yo ya ka jing ja thai bem jukut ban ai ba ka kerteng jong ki kanang yai peteng ban ai men sim ya ki pateng ki ban sawan ban yeng persya ya ka jing sya le bem hok bat ki jing sya khnyat ben ka jing rakhe ya ka Martyrs Day ka pen kan mau biang ya ka kam ka ba kilale ka kentu yangi ban betulun syakmat ya ka jing angnut jongi bat ban om kerki ban kthong ya ka hok bat ka jing leiluj na ka kari onyo trap ong ba saingkupa nong trau susu la ong ru ba ka ne ka seng menta ka ladang klan susu ha ka jing bun pait na mar shibun ki samla ke bla penyeso bar ka ne ka seng nadu ka jing sya sediap iba cherisafil thank you ha ka khalai trek unailar arjar arway watla nagaliang ka sarkar ling bau ba prastun tensong usambut mitrang ba ka jela upalapan pau ba ka sarkar kamton jing te biye shapanga jigrung dukhot ki samla bat ka HNLC henry nagaliang ka sarkar ka pei aman la ki kenta bat ka sarkar ka kwaru ba kinong ilam ba shakhmat ki de ban poi shakami ki jing yakren ha kalai po trek jong mata ubnai nailur arja arpulai